Kajing ekran halor kajing temu ke sarkar jela ban pentri kamno da ke eco tourism infrastructural project aki jaka ki ba markhap bat ka Nongkhyllem wildlife sanctuary ke bahab Riboi district pat ke bami mentai ke surjing persya ni ki noksong Shillong jela kentubru na ke seng ke belatip kum ke green tech foundation ke de ke kam ke belas dang ban penkre shua jong ke election MLA arajar pulai kata ke por pesen syar ke sarkar MDA1 ka company ka bayo ketika projek ka de na Noida Uttar Pradesh ka batip kerteng kum ka e-factor experiences limited bat ka projek ka de ka bakot adu arpulai point saupun riuklur tingka ka bakenthop bat ka baisio GST ha ka jingbut dien bat kani ka projek Shillong Mail ling ba ka telong khobor ka baudon ulayo ban priang ye ka city ka bala tho do managing director ka e-factor experiences limited Summit Guard Shaka National Stock Exchange of India Limited akalai tarik uyayong arajar rapsan hakani ka city ka e-factor experiences limited ka pentip Shaka National Stock Exchange of India Limited akabai day ber ka letter of interest LOI ka bayo pedang nakawai ka consultant company ka batip kum ka telecommunications consultants India Limited ka badai ka government of India enterprise nagabenta ka eco tourism works han Nongkhyllem wildlife sanctuary hapo ka engineering procurement and construction mode ani EPC ka jing pentep Shaka National Stock Exchange of India Limited alor ka jing opdiang ya ka letter of interest ka day katkum ka regulation ka balai pho jong ka schedule ka balai jong ka securities and exchange board of India hapo bracket listing obligations and disclosure requirements regulations arajar khatsan hakani ka city ya ka annexure 1 lakadawru bai ka kam katkum ka order ka baki opdiang deben pendep hapo khatar benai Hakwai kaliang pat hakajing wat pnia alor kani ka project layo lumjing tep baya kani ka project lasdang ban penkre na do ka sarkar MDA 1 bat labam por hadu arsnem tam bakan la ban urlong handre ha pedang kini ki por pat sham ladan betip ya jing temu ka sarkar marwat ka sarkar ru ka klem pentep pajba kumba ka jupentep haba ka don jing temu bat kiwe pat ki project kampen roy po ka jela ka Nongkhyllem wildlife sanctuary ka bla seng aus nem khat kandai spa prapuai ka de ka jaka ka bla yada ki jing taw bo per ka de ka jaka sa jong palat saus pa jat kisim kimrat kunthop yo sim rufus neck hornbill bala jandu jat batru cloud leopard umrat jong ka jela laniu taw state animal kumban jupentep ru kat kum ka kaipot jong management effectiveness evaluation MEE Jongki National Park but Wildlife Sanctuary ka taus nam arajar fuai ka shem baga Nongkhyllem Wildlife Sanctuary jonga jela Meghalaya ka dei ka jaka yada lani ka ta protected area ka babatam hakani ka dong satelam mingi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya